U kyrtong ka BJP, u Bah Hopingstone Marsharing, na Mawhati u la kyntu ïa ki nongthep vote ban kyrshan ïa u da kaba pynshai ba un trei shitom ban pynbeit ïa ki mat ba kongsan bad ka sorkar pdeng. Ki kam ba ha khmat ki kynthup ban kyntiew ïa ka roi ka par, ban pynbeit ïa ka jingïakynad ha khappud bad ban thaw ïa ki aiñ ban ïada ïa ka hok jong ki Khasi. U Bah Marsharing u la ban jur ba ka jingdonkam ban pynkhlaiñ ïa ki nongmihkhmat ban pynthikna ban pynneh ïa ka riti dustur, ka ïoh ka kot bad ki hok saiñ hima. U la kular ruh ban pynbha ïa ka surok, ka pule puthi, ka koit ka khiah bad ka lad ïoh kam ïoh jam ha ka thaiñ. Lad jingpynroi, ngi donkam ban wanrah, namar ka Mawhati ka long kaba nang sahdien haduh katta. Kumta namar ngi hapoh ka BJP ngi don shibun ki skim ban pynroi. Kumta kumba phi la sakhi ba li i hi lulu u khaw ruh ïoh ei, JJM ki la don, nangta ba dei ki skim kiba pher kiba phi la ïoh mad hi phi ki paidbah jong ka Mawhati constituency hapoh ka jylla bad ka state hi baroh kawei. Te kumta lada phi i hi hapoh District Council, kine ki rukom thung kam thung jam ruh kam biang. Kumta nga kwah ba lada phi ai ïa nga ka jingjop, te ka mut ba ngan wanrah da ka fair and square ïa ka rukom thung kam thung jam hapoh District Council, nangta bad ki aiñ ha kaba ïadei bad kine ki jingeh jong ki paidbah ngin sa pynbha hapoh District Council.